Kakam kabakia ka jing siyo basinaya, ki asha, ki day ki nong tray baya jan tambat ki pat ba, ki baya rapi ki doktor, ya ki nurse ban pensting ya kakam jongki. Ki tray hay jing siyo ibaret, klam ka jing trom ni jing penot ya kapor bat kabor. Ki yat na kaway ki yeng siya kaway pat, ban penso to iki pat ba, ya ka jing kodor kakot kakya. Ki turi ka ray ray dam, ki pensok ki pat ba hababon ki liang. Wat la kata, kajing kan tho ba kajing iben ki haban mat Henry Kim Day ban ngap jar mentagas ngi na kalyang ka Meghalaya Asha Workers Union kilala ya kendo ya Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District hakabay day ba kajing sha sho iway na ki Asha hak Arp South Rek mentaw pnai haki nong shong shnong jong ka nong jrong ka bahap ha jong sha PHC haba crunch kilat pathai kubor iway na gidukot ka union ila pen power ka jing sok hya but pen rami ka ni ka jing le jong ginong shong shnong ka nong jrong bai le tho ru bana ka liang deputy commissioner ka East Khasi Hills District ikong Isawanda lalu ila pen rami ka ni ka jing ja nong jrong but ai ka jing kersan ya ka union da ka ba penti kana ba kum ka ni ka jing sha le ben ya ki asha kan om jiasu nang ni sakhamat mentagasi nakaliang jong kami Meghalaya Asha Workers Union Niwan hangni hapo silong bania kandu ya Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District. Kadau kalong na kajing sya asyo jeng iway i Asya jong ka silong nong jrong iba hapo ka badai i mau kan raw belak East Khasi Hills. Dia kum kini kijing ja kila aja na kapor sya kapor. Nadu baslang jong kani ka pandemic hakabe dai bat kani ka COVID-19. Ki Asya jong i ki sya asyo haki breu kilo silong thau nama ba kim nyat bat kim priang ya kani ka club kumbaga government ka batai ki. Di kapelong ya ka Meghalaya Asha Workers Union bandap da kajing sosi ka bakraw ken nalor baki Asha ki ditang kinong tray ki barit ki baduna hijing siu kumbabaro kila etep ndrei ka kila tray ka kam ka bakraw bat ka bakhe hadu kata ban syakri ki pajba no shong thau ha ka bambaki ki don ndrei na kaliang tung ki pajba ha ka jaka ka bakin ni ai lang ka kti ka diang ka kti ka man bakin ni tray lang bat ki Asha na kabanta banwan rai ga kot kiya bat kabha kamnya jong kasinong ka thau rei ki babon nagi pa ba nong sinong jong thau ki da bernyam ki da syo ki da kram ben ki da takti ki Asya te kum kan ka jing le ben jong ki breu ya ki Asya na kaliang ka jong ni penram jur kum ki ne ki breu te ka ai ka bangi ngongsi bania thu hang ne kalong bana kaliang jong ibadi Asya iba syo ila don ru ki dak jingam lane jing men saw ka be dei ka ngap ki kho siu bat kum juru ha ka mer ka phat bat kot kum ka jing thu ka jong i ong ba kilal persang ban laulung khut wat ki jan ki bama i phong ru pat kila berngem hiru ban ong bakin khlong ki khamat ki jong i da ka ba maki kila yu kila kerdam ya ini i Asya i jong i hoi ni ong ba ki jing long breu ngindon ba hi ki jing bakla tang ba ki jing bakla ngila ban ya kran tang da ka kitien ngila ban ya mai ngila ban ya tem kan rei hukum kan ka por ba pindak ta ki pinda syo i ki breu kam dai syo ka pathai bet ka bangi ngin susya iki wai baki kin syo iki kon jong ke union ka jongi dana kaliang jongi ni penram jur halor kan ya bat ni terpat hiru ya ko sarkar bakan sim kia na ka banta kan ke jing sa le ben jongi ne ya sha jongi ha ka jingwan jongi menta kasngi sha bane kendo yi DC jong ka East Khasi Hills District hi te hadang ka jingi kran jongi hade milar si ke city te hadian mi jingi kran jongi kelaya Ahmad da system ya ka city ban pule bat dalalap ya kata city ban ni pentip si iba hakasngi jong ka Arp tarik jong kan ni katayo bala dap hi mentau benai ha performance step ai untuk khadui beje tam gum tahi te kadan ka jingja kum bila batai presiden ba kini kinong song snong jong ka nong jrong ka bahap ka jong sa pc ki syo berkitak ti ka Asya ke kadau kadong ba kadau ka bakam kong san namar ba kila jinghi sya ka ke beje tam ka takasnong kalong ba iway i member jong kata ka yeng ka basyo badak di Asya iyap na kadau jong covid te kat bah kita ki por arbana men sya ka ja kata jingyam te ha kita ki por ki i Asya i batai ki protokol ye ki basnong ki bathal ba yeng basam ki marjan ki marpa ba pin hab ya kerkom ko protokol ba ka sarkar kala batha na kaliang jong snong na kaliang jong ki Asya jong kita i Asya i batai ye ki breu lapan batha ye ki brikin ko ngok kin bot ba ka protokol ada fle ka yeng breu nu bat phimla ban lek bon namar ba kidai ibayap naga jingda da jong ka jingyap positif tijia ayu haden do kata kita gibanai kisdang ban bu shun ban bat not namar datang naga da ka Asya kibri ni bahayang kin bahasa jongki kimla banwan sya ka jingyap ka jongki jong itai member jong ta ka yeng tina kata kata kisdang ban bat not di Asya nadu kita ki pot kelas dang ban
kho yaki message lani ki message lani ki status i asha ibu hi record sedang menpensyai nga kamdai bakabua nakaliang jengki asha ni barok khoi kini ki record barok khoi ngiyo naka nakaliang jengko senang nakaliang jeng video Tikai ke bakam kong sam kalong baik ba nakatakadaw i asha isdang man sya torsyo na sya takti hakatakas ni te kadian kajingan kendo jengi EDC ai ka assurance ba in ipendram ya kan kajing syasyo bat ila ai assurance ru ba nakaliang jong EDC hi ba in shim ka kam ba in khot ka meeting nam takirang ba snong baro bat in kren atat ki diam na cho jong ka isi inde bat ka badan kam bat mentakas ni iong ba bangan pendram ya kan kajing syasyo bat nang ni sakmat i ai ka assurance bakan nam jia syukum kan kajing dia ya ki asya baro ki baterai bat ki badan tilang ha ka badan tilang nak bentak ka kya jong kan positive covid dengan covid